Ki pediang sang bahaya ki baroki para loki para jor sachisin shakaneka channel kisah wayom te para loka kaneka video inya keren syapangka sanyi masih mahaka jelam mekhalaya haka bapila saki menin kasngi kakat kandai tarik ubnai bapra usnem arajar arpusau haka ba laingut ki MLE Kongres kata iba Gabriel Walang Dr. Celestin Lengdo ban iba Chas Marngar kila lek ban penyaso syaka parti NPP te para lo haba yang yo iya kini ki ai ki cingcia haka jelah lese kamtam haka do halor ka jing perseng no siteng por hapadeng bala job ya ka election mas ngau ba kadai ka jing le ka jongki kan ketabet ya ka jing ngau ki pajba namar ba ki pajba ki budget ya kini ki MLA dan ki nongmi kemar ki jongi kidon lala kajong kajing komperkat kidon lala kajong kajing sngau bat kidon lala kajong kajing temu na kata kada ngasngau ba kan kajing la kajong ki kan kata sibon ya gitu ki nong Kristen ki ba Kristen naduk kamen sim ya kay yaki namar ban penjob dan burom yaki haka election na kata kada ngasngau ba kan kajing phat seng siteng por klempat kut katem sakawai pat ka parti kalong ka ka ba keta bahaya kinong Kristen bat ka ba keta ya kajing sngeu tungki pajba hi tang haka ka konstituensi ka ba kidon rei namar ba kidai kinong yalam ki ba ki pajba ki yo i ki pej ki sakhi ba ki phai khman na kata kadau kadon hi kajing keta ya ki pajba hi jongka rekhasil ne jongka jelahi baro ka wei te na padang kito ki ba Kristen ya kito ki nong wikmat ki ba lapet seng menta saka wei pat ka parti kata saka parti NPP mangai kidon la kajong kor komperkhan dan kito kiba Kristen yaki namar ba kiyo i ba kidai kita kinong yalam kiba biang kumba ki lapan song thu ba ka parti NPP kadai ka parti BJP na kata kadau don kiba Kristen yaki kiba perkhat ba namar ba kim kwa ba ka parti BJP kan yo ban sensiarah kan ka jela ka jongi ki perkhat baka parti BJP kim song tenat ya ka ideologi lane kata ka jing perkhat ya ka rukom sandur ya ka norim jong ka parti na kata ka daw kim kuwa bat ki Kristen ya ka parti kongres ki penjob ya kertong na ka parti kongres namar kidon kum kata ka rukom perkhat dan rukom naki ki perkhat ba yo iya kinong yalam namar kita kinong yalam ki ban nur ban keren persya ya ka sorkar ki ban nur ban keren ya ki jing sisya kibanot ban ti ya ki kiba la ban yarap ya upat ba don ru kiba Kristen namar ba kini kinong yalam ki jongki yo iba kita kidai ki breu kiba keren baik ya ka jing sisya kibanot ban keren persya wat ya u deputy chief minister ya iba preston song kibanot ban ong ba kilat deno ya kita ki R4R ligi snong saka asam na kata kadau kidon kata ka jing komperkhat na do mesim ki perkhat ya kata ka jing perkhat ka ba jeleu ki ai ka jing Kristen ya ki nrei hoi doru na preng ki ba perkhat ro ya ka roi kapar lese ya gitu ki ba perkhat ya ka roi kapar ya ka jing yo nong simet dan kata ka jing mentoi simet lese kum kita ki lada ki phet kanu ka seng lane kanu ka parti ru kim don jing sngeu nrei ya gitu ya ki ba perkhat ya ka nong rim ki ba perkhat ya ka ideologi ki ba perkhat ya ka principle kum ya gitu kinong Kristen kan kata haduk kata-kata ngadai wawan na ka konstituensi ka bala jia teng sistem mensua kum nehi habau MLA jongi iba Kevin melem ilalek ban penyaso sa ka parti NPP samdai unong Kristen jongi nrei yo i pat ba gitu kinong Kristen kiba Kristen ya i kiba om sung tenat ya ka jing peseng ka jong i namar ki Kristen ipet na ka parti kada kata sisya yaki na kata kadang was ba kana ka jing peseng siteng por kam dai banjia haka lada kan haka no ka jella lana haka ne ka jella ka jong i kum ju namar ba kana ka jing peseng siteng por jong ki MLA kalong ka ka balong kum ka jing set kela ya upat ba ubajit yaki nakato ka parti ingin ay kunuksa naka haka konsensi kum hamau hati ukertong jong ka NPP ularem ukertong jong ka BJP ularem namar kipat ba kim skutenat su ka parti hendrai menta kini ki MLA ki jongki kini ki une MLA jongki daka bor ula penrung ya kata ka parti haka te ka konsensi ka ba kipat ba
kila kentah jaka kum joro ka sening konsumsi kila kentah jaka NPP kila kentah jaka BJP kila kentah jaka bagi parti nama bagi kuat ya kata ka ideologi kisung tenar kata ka nongrim ka bakal kongres kadon si septeng ya ka BJP si septeng ya ka NPP namar baki sing ba kan ka parti kadai kata ka parti kup seni lang brod ka bakup ya kata ka parti kum ka NPP ndrai hapok kadai ka BJP ndrai ka basung sifat pakalong mentaba kini gijo kinong yalam kiba pensu tho ya kipat ba kiba pensia ya kipat ba kila lek pat bandrung sakane ka parti ka baki penting ya kipat ba baro kata bat ngisung tho ba nak benta jongki nasi kan ke jengkeren nama kita kiba salak kiba arsap kiba bon kibut ki perkhat ki keren tamban penbe ya kipat ba tamban pengob ya kipat ba kanom don jing kita ya ki Henry ya upat ba hu bangai nyaduk ka mensemu uba sisur uba sidur uba perkhat nado ka mensemba kata ka jengkeren jongki galong ka basisya kumeto kipat ba kadon ka jing kita ka bahado kata-kata na kata-kata ngasngo ba kaneh ka jing phat seng siteng por saka wepat ka parti hapadeng gajing job ya ka election kalong ka ka ba kata hadu kata-kata ya ka jing seo jong kipat ba bat kadai ka jing set kela ka ba krautam ka ba jia haka politics na kata-kata asngo ba kine nong yalam ki jongi kine ki breu ki bala phat seng lese menta ki lain na ka jing sya bishar kilai na kataka an ketiap seng na marwal laigut na kila palat ya kataka ar benta na kalai benta bat kila phet no saka wai ko parti henrei kingat pat haka jing bisyar upat ba anda lapoi kapor na marba upat ba hi unsa bisyar ki unsa peja kanong rim ka baki don bat lese don kito ki ba ki basut ya hab ya ka jing la ka jongki kila ban kersan ki henrei ki pat ba hi kita ke badon kata ka mensim kibadon kata kanong rimi pekerjaan ki da kata ka jing da kata ka mensem ka pa sisur sidur kin om smut na dalai lairu ban ai jem lane ban kerjaan kum yakin kinong yalam kiba naset kelayaki hakapor bakidon hakabor de paralong nakaliang ka jongaru ngamdon sibon ke ring chupen pau ya kita ka jing sosi wala namar bangadai na ka konstituensi sora ka konstituensi ka ba UMLE jongi haus nem arajar arfulai ula job naga parti PDF hendrai tang hadin kendiat benai ula lepat ban penyaso no caka parti NPP ngamdai unong kersian jong UMLE hendrai ngayo ipat kai ka balajia ki ya kinong kersian ki jong u bad hakane ka MP election ka barang sudah pro ngayo iba I kandidat naga parti NPP iyo duna baka bot na sora konstituensi la se kan daga taka jing sneng ka baki pat ba ki ko aban ai saka cha u sitting MLA uba la set kala yaki tang siteng por tang haden kandidat benai tang haki benai ba kang kandidat por ula kaloi ban set kala yaki da ka balik no saka wai pat ka parti bad hoi tumbang ala ong kinong yalam ki bahakman kitu ki breu ki badan kata jing perkhat jing nong simet ki ba perkhat ya ka roi kapar ki la se ki suk ki hun ya kata ka jingle ka jong kitu ki MLA ki bela phet no saka parti NPP henrei ya kitu ki pajba ki bakersan ya unado ka mensim ki bakersan ya ki nado ka mensim ki bakersan da ka mensim ka basisur sidur da kata ka lembaga nongrim lembaga prinsipal lembaga ideologi kinom hun ka mensim bat kinsa ai hi kata ka jubab ka bak klan bah anda poi kapor bagi yo ya kata kalat ban ai ka jubab ban asngau bak kum kene ki ai hi sia kim dai ban jia hi hakane ka jela ka jongi hakane ka ri india jongi hi barok ka wai te paralong ngasu kum ban ai pade ka jia ro ya kitu ki MLA ki ba kloi ban phat ka wai ka seng kum balong Martin M dangko uba la i no shwa ya kasit MLA ba sa pelong by election kum kitu ki dai ban ai jing ya ro la da pikwa sia la da pede sia kita ki pro ki ba slur ki ba snow to sia ba pio ya ka jing kersan jong ki pat ba pila ikane ka kam pio ka jing kersan pat ba asno kum ban ong resign suana ka pos join sa ka parti ba jala biang ki election ni sapen la upat ba umon sia na em kumba phi fitrang la ne kumba phi kuwa te ngar snow kumba ai do ka jing ya ro e kitu ki nong yalam ke jongi sibon ki kane ka jing phat sang na ka wai ka parti sa ka wai ka parti kam dai su ka batmai ka dai ka bala chia na ka por sa ka por kane ka jala ka jongi pada kari India hi bar ka wai ndrei ki babon bat ki phat shua ka election shua ban jala election hadin balakut ka tem ka jongki shua mikut ka tem ka jongki ki phat bat jala election ka wai ka parti bat ka to ka nom don kita namar upat ba uyo ban bisyar uyo ban aya ka raya to he ada upat ba odang mon ya ki ya ka bakila upun job biang ya ki bala da upat ba umbon su
kentaj no yaki hendrai kana ka jing paseng si tengpor klem dari sanya ka pos klem dari sanya kata ka pos ka baki don ngasnoba kadai kata ka jing set kela kadai kata ka bakta hado kata-kata yaki nong gersian bad yaki paj bahi juga to ka konsensi ka baki lasya ban set kela hala kijong kinong yalam te paralok tangkane tetat haduk pengen dia sembiang ha ka wai pat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo